Aloi si Shanghai. Kajing kulai kali share subscribers bat berok ke video setelah page ke video sekarang channel Shanghai. Ketika jia kun thma hapdeng ka Amerika bat Israel Persia ya ka Iran haringkat kileno ki baju Arab ya ka Iran Hezbollah bat Hamas. Kisipai ka Israel ki dang yai kamsai shushu ya ki teknik ya kun ladai hasun ne haring keuru. Southern Lebanon kisipai Israel kila ban rungsuk lengba ka jing kervet deka ground invasion bat ia ka jaka ka bakong santam jong ka Iran ru kila ban kervet jam lengba ka airstrike kata ka dei ka military center jong ka Iran kala prapum hakim misal jong ka Israel lengba ka jio bom jong ka Israel ia ka tei ka jaka ka Israel Defense Force ka ong baka Israel kandang scam shushu ia ka borban ya kun Persia bat ka Iran. Ngin siya kendopat haki way pat ki updates. Stay tuned guys.